MDC ka Mawlai Constituency u Bah Teiborlang Pathaw u la ong ba un ïakhun beit ïa ka election MDC ban sa wan na ka NPP. Haba kren mynta ka sngi ka 23 tarik Nailar 2024, u la ong ba ka jingshah kynnoh pyrshah ïa ka NPP ka long tang da ka ktien khlem ki sakhi. Ha ka jingshisha lada don shisha kita ki kam ba long pyrshah aiñ, u kloi ban mih na ka bynta ki paidbah. U la ong shuh shuh ba namar ba um ïohi ïa kita ki daw, u shim beit ban long kum u rangbah ban neh beit ha ka NPP bad ka shong ha u paidbah ban rai. U Bah Teibor u la ong ba katba u dang dei u nongmihkhmat, un tur beit, bad lada ki paidbah ki pynjop biang ruh un treh beit ïa ka kam kaba u dei ban leh. Ai phi la i nga don ba ka jingleh jong nga hai candidate na ka party NPP. Bad nga kaei kaba nga haduh mynta nga dang neh ba kane ka party ka shu long ba ngam i daw. Ma hooid ka don ka jingshah kynnoh, ka jingshah kynnoh te ka bym lah ban batai. Hynrei ngam i pat te kita ki proof ban pyni ba kata ka party ka leh sha kaei ba ki kynnoh. Lada ki lah ban wanrah sha kata ka proof ba kata ka party ka don ha kita ki kam kiba pher pher ba ka leh ba long pyrshah te nga ruh nga kloi lada ka don kata ka jingpyrkhat mynta paidbah. Hynrei haba ngam i te ngam long rangbah ha ka jingmut jingpyrkhat jong nga namar ba ngan haba nga ïakhun mo. Kaba kongsan duh ki paidbah ki hap ban sngewthuh ba ha kaba ïadei bad marwei ka roi ka par kam dei ta ka party, ka dei ha u briew ba trei. Ma lada u briew trei, ka mut kata ka party la ka shu long ta ka uniform kumba ngi ju ong. Hynrei haba u trei u briew ka mut kam don jingeh ban wanrah. Te nga i ba ngam i don kano kano ka jingeh haba nga peit shrung shaneng ban ong ba ka party NPP kam dei kaba party ba biang. Hynrei haba ngi peit ngi wad jingtip ki heh jong ngi ki la ong to wanrah kita ki evidence ki proof ba kata ka party ka long kumta ka long kumta. Hynrei haduh mynta ngam i, ka shu long tang ka jingkynnoh te. Hynrei lada ngi shim tang ka jingkynnoh te baroh ki party bym long suda kan ban ïaleh mo. Hynrei haba ngim i te lada ki lah ban wanrah evidence ba ka don sha kum kata ka jingleh na ka liang ka party jong ngi te nga tharai ngi hap ban pyrkhat arsien. Hynrei haba kam don te ngi leh kumno? Ngi hap ban neh beit, ngi hap ïakhun beit, ka shong paidbah bad kumba nga la ong mynta, ka jingïakhun ka dei beit ha u briew, kam dei ha ka party. Namar ka party kan ym lah leh lada u briew um trei kam. Lada u briew smat, lada u ïeng na kano kano ka party ruh, lada u bit, lada u lah ban leit karen kam don jingeh. Hynrei lada phi bha ka party ka bha u briew um trei te kam mynta kan shong thaw kita dei ba nga kwah. Election te mo ngim lah ban batai. Hynrei ngi ïeit ïa jingstad paidbah. Ka jingbishar ka dei ha u paidbah. Lada u paidbah u ibit ka shong paidbah, lada um ibit ruh ka shong paidbah. Te ta ka daw long kata ka jingïoh vote jong kiwei ki party ngam lah ban comment seh halor kata namar ngi ïeit ïa jingstad paidbah, namar ka dei ka bynta jong ki ba kin jied ban puson ïa ki bynta bapher bapher haba ki jied ki nongmihkhmat. Na ka liang jong nga kata ka dei ka ban pynsngew.